Duno u doktor hakasa ya nyungut kikun hajing terbom ka Israel. Uwe ukpa na Palestine ubala duno ya nyungut kikun na kisipungut kikun jong u hakajing hiertma jong kalingsun jong ka Israel. Ula klatno namar kijing mensau baulayo hagaju kajing sya thombor layathu kitnat jong ka koj kakia jong ka te kathan. Uhamdi al-Najjar sapos nem karta ubade u doktor Nasar hospital ula mensau jur haba kisipai jong ka Israel kila bom ikaying jong ka te kalong ying kabadon hakanong ba Khan Yunis kabadon syati jong ka kasa haka arpulai tarik jong benai me hakaba nyungut ki khon jong u kilayam udang siwan pai selaying hadin bola lej ringkat bat ka tengah jong u ka ala ka doktor kena haka jaga sumar jong ka Nasar ban lej tre haka por ba ka te kaying kala sya len jom haka basdang ula im ringkat bat u khon jong u Adam ubadang khatwis nem karta ubadon ha hospital wada kijing thau ki basirkai jong ka jingele akasa kajing yap jongki kelapen kendet ya ka prathai kidur balasam do director jong ka tanat ka koj ka khia jong ka kasa badla pensisa da ka guardian ki pen i ki met balathang balasya panpra jong ki khon jong Najjar balase ne ki thliu jong ka ying jong ki hajan ki jakat the phniang kan ba ki thliting kidang bamdu ya ka e ka badang sa jong ka te ka ying ki tolong khubor na ka hospital Nasar ki balapan kenria ya ki mediap jong ki kena ka wei hadin ka wei pan sya ka jaka bu mediap kila ong baka kemi jong ki kam syamla ithu ya ki kum ta ki jing sya thang kila sniu bha ki doktor kle thu ha ka guardian bau tengah jong ka udon ha ka jing mansau ka bajur bha ka jing sniu ha ka chaping bat ki jing bthei jong ki kuli haringkat ki jing mansau na ki jing ngam jong ki kuli ha ka sentur jong u labo ya u haka kor penhiar mensim bala pendai ya u daki tim sumar haka siu blai kila ong ula klatno na kijing mensau ka bajur bha ka ba ula yo haka te kijing sya thombor